Khublei phi baroh sa shisien pat ka miet u sngewkmen ïa phi kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong. Te bad kiba kyrshan bad kito kiba beiñ ruh kumjuh. Te namar balei ba haba ki don kiba kyrshan ki dei ban don beit kiba beiñ ruh. Te nga sngewtynnat namar ba haba phi ïa don ki nongbeiñ ruh ka YouTube channel jong nga ka ïaid bha. Haba don nongkyrshan ruh ka YouTube channel jong nga ka ïaid bha. Hynrei ym dei pat de ba nga pyrkhat ban myntoi ïa lade. Hynrei nga pyrkhat na ka bynta ka jingmyntoi jong baroh lang. Te ngan ong ïa phi shuwa ba ngan pynbha lane shuwa ba ngan pynshai lane shuwa ba ngan mih ban pyni paidbah ïa kaei kaba nga nga don, nga hap ban pynmong shuwa. Te kumba nga suh jaiñ, kumba nga serdep ïa ka jaiñ, ïa ka jaiñ ba pei. Te kumta ruh ïa kaba la jot baroh khoit ngan serdep lut. Bad ïa kaei kaba la jot la pra ruh ngan tei biang. Te dei na kata ka daw balei ba nga ong ba nga hap ban pynmong shuwa, namar ba khnang ba phin dup sngewthuh. Te bun kiba la mong ïa ki video jong nga kiba na shakhmat baroh khoit ki bun kiba mong. Hynrei ngam shym la sngewpher. Namar balei nga sngewthuh. Te kumjuh mynta shuwa ba ngan pynbha ïa ka tnga, nga hap ban tynjuh ïa ka ban dup tip hato ka ïeit shisha ne em ïa nga. Te ym dei ba tang ba la dei ka tnga ka mut kan dictate ïa ka kam u tnga, nga ngam pat shaniah ïa ka. Te dei na kata ka daw ba ngam shaniah ïa ino ino ruh, nga shaniah tang ïa U Blei. Hynrei balei ba nga la dep tip ba ha kane ka jylla jong ngi ka bun ka jingshah ïalam bakla. Ba dei na kata ka daw balei ba kane baroh khoit ka dei ka jinglah ka jong U Blei, kam dei ka jinglah ka jong nga. Hynrei nga la khih la ksar, nga la pyrkhat ha la die marwei, ha la dei jingstad la jong. Hynrei ha la kata ka jingngam jylliew ïa lade kam don jingmut haei haei ruh, kam poi shaei shaei. Te ha kaba kut ka long beit tang ha ka Baibl bad ha ka ktien ka jong U Blei bad ban phai sha U Blei. Te dei na kata ka daw ba balei ba bun kiba mong. Ngan ong ïa phi ba lada phim sngap lane phim sngew ïahap ïa kaba nga nga kren ruh, ngam lah ban pynbor ïa ino ino. Hynrei ngan ïai kren bad ngan ïai pyllait, phim lah pat ban khang ïa ka mon jong nga. Kata ka dei ka bor sngewthuh jong nga bad ka YouTube channel jong nga ruh nga pyllait namar ba nga kren ïa kaei kaei kaba ba phin dup sngewthuh, ba phin dup shemphang, ba phin dup stad, ba phin dup ngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei bad ba phin dup phai naduh ka mynsiem ka dohnud jong phi sha U Blei. Bad U Blei u dei ka jingstad, ka jingstad ka dei U Blei. Namar ka jingstad ka don ryngkat ryngkat, ka la dep don lypa bad ha ka por ba U Blei u saiñdur ïa kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw u briew uba sngewstad ha lade bad uba sngew ha la ita i jingngam jylliew jingmut ha lade ba u tip lut, nga ong em, ka dang bakla. Bad ha ka jingstad briew ïa ka jingnang jingstad kaba ngi pule ktien nongwei, ktien phareng, ktien Hindi, hynrei nga ong em, kam dei ka jingstad. Ka jingstad hi ka dei kane, ka jingstad hi ka dei U Blei, U Blei hi u dei ka jingstad. Da kaba phi pule ïa kane phin sa sngewthuh bad phin sa shemphang. Nga kyntu ïa phi ki rangbah baroh, to long barabor kiba kynmaw ïa U Blei, to ainguh aidem ïa U Blei. La step ne miet haba phi la wan trei wan ktah, phi thait phi jrem. Lada phi thait phi jrem, lada phin bat ïa ka Baibl bad phin pule ïa ka, da kaba phi hikai ïa ki khun ïa ka tnga ba kin dup phai sha U Blei, ba kin dup sngewthuh, hangta hi phin sa shem ïa ka jingsuk ka jingkmen ha la ïing la sem. Bad ka met ka phad jong phi ruh kan smat kan sting. Phin trei kham palat ban ïa kaba phi ju trei barabor. Bad lada phin sngap bad phin puson bad phin pyrkhat, lada phi pule tang khyndiat ruh, hynrei phin ïai pyrkhat ïa kata kaba phi pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka Baibl. Bad kane hi kan sa pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi ha la ki sngi. Te dei na kata ka daw balei ba nga ïai bat triang, balei ba nga ïai pule, balei ba nga ïai hikai, balei ba nga ïai pynsngewthuh. La wat lada bun ki nongbeiñ, hynrei ngam shym la duh mynsiem. Namar ba nga shaniah skhem ha U Blei bad nga ngeit skhem ba ïa kiei kiei ki jinghikai kiba long kyrpang, ynda haba nga la leit phai sha ka niam tynrai, ngan sa hikai ïa ki baroh kiba nga don, ym ha kiwei kiwei ki balang. Ngan ym lah ban pdiang. Ha ki balang ngan ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Ha ki balang balang ngan ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Ngan ym kohnguh hi ruh ha ki. Hynrei ngan leit phai beit sha ka niam tynrai kumba ka mynsiem jong nga hi ka la noh sha ka niam tynrai. Shata hi ngan phai. Bad ïa kaei kaba nga don baroh khoit ngan theh lut hangta. Ngan theh lut hangta. Kata ka dei ka jingngeit jong nga bad ka jingsngewthuh ba U Blei u ong ïa nga ban leit phai sha ka niam tynrai, ngan phai beit sha ka niam tynrai naduh ka mynsiem jong nga. Dei dei na kata ka daw ba wat lada bun kiba mong, wat lada bun kiba ha ïing ha sem kin mong, hynrei em, ngan ym lah ban kyntait ïa kata. Namar ba kaei kaba nga ngeit ha U Blei, nga sngewthuh ba U Blei hi u ong ïa nga ban phai sha ka niam tynrai. Wat lada bun kiba mong, kin mong, hynrei ngan ym lah ban klet ïa kane, ngan ym lah ban kyntait ïa kane, ngan ïai bat triang bad haduh ba ngan da spong, ngan da kiew ka khor ka khriam ha ka khlieh jong nga. Ngan pyni ïa kiei kiei baroh bad ïa ka jinglong ba shisha jong ki briew ha ka juk mynshuwa. Bad ïa kaei baroh kaba ngan khyllie naduh trai, ngan ong ïa phi, kumba nga suh jaiñ, nga serdep ïa ka jaiñ, kumta ruh ngan serdep lut ïa baroh kaba la jot la pei. Kane baroh khoit nga ngeit ba U Blei hi un pynurlong ïa kata. Bad nga shaniah tang ha U Blei. Te dei na kata ka daw ba mynta ngan pule noh na kane ka kitab Phawar. Te sa pyrkhat, sa puson hi na lade. Namar ïa kaei kaba nga ngan pule ka long beit haba nga sngewthuh, nga ngeit ba phi ruh phi sngewthuh. Te lada phim sngewthuh ruh, te kata ka shong sa tang ha ka jingngam jylliew jong phi, ha ka jingpyrkhat, ha ka jingsngap janai jong phi. Namar ba bun hi ki bym pule, te ha bym pule ka mut ka nang shim por. Te hynrei da kaba phi pule hi bad phin pyrkhat, phin puson, te kata kan sa pynbha hi ïa phi hi. Te mynta ngan pule noh kaei ka dor jong ka jingstad mo, ka dor jong ka jingstad. Kane ka mut ka dei na ka kitab Phawar, ki Phawar jong u Solomon, u khun u David, u syiem Israel. Ka mut kane ka long beit, ym dei ba nga ai nam ïa u briew, hynrei kine baroh khoit ki jingpasiaw ki wan na U Blei ha u briew. Te u briew um lah ban ïohi ïa U Blei. U briew un ym lah ban ïohi ïa U Blei. Wat sha ïalam bakla hano hano, u briew un ym lah ban ïohi ïa U Blei. Hynrei baroh khoit ngi dei ki khun jong U Blei. U Blei u wan ha ka jingmut pyrkhat jong ngi, ha ka jingngam jylliew jong ngi, ha kaei ka kyntien ba shisha, lane ha ka kyntien kaba shongnia, lane ban pynpyrkhat ïa ngi ki briew, da kaba ngi puson ïa kata ka kyntien, ka khia haduh katno, ka shai haduh katno, ka ngam jylliew haduh katno. Te da kaba ngi pyrkhat, da kaba ngi ngam jylliew, ngi sa ïoh ïa kata ka jingshai bad ka bor sngewthuh jong ngi. Hynrei da kaba ngim treh ban pyrkhat pat, kata ka mut ka long beit ba ngin sa beiñ. Ngi beiñ ruh ngim pat da sngewthuh ïa lade, haba phi beiñ barobor phi dei ban lah ruh ban ai jingmut. Hynrei lada phim lah ban ai jingmut, phi nang tang ban beiñ, te lada nga ngan pan jingmut na phi, lada phim lah ban ai jingmut ïa nga, ka mut nga nga la tip ba kata ka jingbeiñ jong phi ka long beit tang ba phi bishni. Te dei na kata ka daw ba balei nga hikai, nga ïai kren, nga ïai ban ïa kata, ngam shym la mong pat. Lada phi beiñ ruh ngam mong re. Namar nga dei u briew ba kumta hi, lada phi beiñ ruh ngam mong re. Hynrei kaba eh ba phi pat haba phi beiñ, phi don beit tang da ki ktien sih, phi don tang da ki ktien sang, phi don tang da ka jingkren pynnoh mynsiem, hynrei ngam shym la duh mynsiem re. Ngam shym la duh mynsiem. Hynrei nga ong ïa phi ba phin pyrkhat, ba phin sngewthuh, ba phin shemphang, namar ba ïoh phi jot ha lade hi. Ïoh phi jot ha lade hi. Nga te nga pule ïa ka Baibl, phi pat phi pule aïu? Te lada phi mlien ban ïabeiñ ruh ne, ngam shym la duh jingkyrmen re. Ngam shym la shaniah ha u briew. Ha kita ki nia briew kim lah re ban treikam ïa nga. Nga buh jingmut beit tang ïa ka ktien jong U Blei, nga pyrkhat beit tang ïa U Blei. Ngam shym la ngeit ïano ïano. Phin ym lah hi ruh ban ïalam bakla ïa nga. Ngan shu ong ïa phi nga ngeit beit tang ïa U Blei. Ka mynsiem jong nga nga la aiti met bad mynsiem ha U Blei. Namar nga tip dei ka jinglah ka jong u. Lada kam dei ka jinglah jong u ngan ym im haduh mynta kumba nga nga long. Nga tip ïa kata. Te tang ma nga hi nga tip skhem, nga hi ba nga kren ïa kata, nga tip kham bha namar ba nga ngeit ba U Blei hi u leh ïa nga kumta. Te mynta ngan pule noh na ka kitab Phawar. Ki Phawar u Solomon, khun u Dabid, u syiem Israel. Ba ki briew kin dup tip ïa ka jingstad bad ka jinghikai, kin dup shemphang ïa ki ktien ba jylliew jingmut, ba kin dup ïoh jingpynshai shaphang ka jingleh sian, shaphang kaei kaba dei, kaba shonghok bad kaba beit. Ba yn dup ai buit ïa kiba shida, yn ai jingtip bad jingpeiphang ïa ki samla, ba uba stad ruh un dup ïohsngew bad un nang roi ha ka jingnang, bad ba u riewshemphang pat un nang ïoh buit. Ban sngewthuh ïa ka phawar bad ka pharshi, ïa ki jingong kiba stad bad ïa ki jingtip bad ïa ki jingkyntip jong ki. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingtip. Kiba bieit ki ñiewbeiñ ïa ka jingstad bad ka jinghikai. To shahshkor ko khun ïa ka jinghikai u kpa jong phi, bad wat lyndet ïa ka jingsneng ka kmie jong phi. Da sngewthuh bha, phi ki samla ruh kiba peit, pyrkhat bha ïa kane. Phi kiba nang shu shongkurim, nang shongkha shongman, lane ki khynnah ruh kiba peit ïa kane ka YouTube channel jong nga, sngap bha. Ne ki longkmie, ne ki longkpa, sngap bha. Namar ba lada phi don ïa i mei jong phi iba la tymmen, lane don i pa jong phi iba la tymmen, wat ju ñiewbeiñ ïa ki. Namar dei lyngba jong ki ngi ïakynduh ïa U Blei. Namar ma ki, ki dei ki blei ha pyrthei. Dei lyngba jong ki hi, lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ki, sa mih ma ngi. Te da sngewthuh bha, da sngap bha, namar ba kane ka long ruh ka jingsneng ban pynsngewthuh. Ki don ki khun kiba dom ïa la ki kmie ki kpa, lane kiba pynmong ïa la ki kmie ki kpa, kiba pynsngewsngih ïa la ki jong ki kmie ki kpa, kiba ñiewbeiñ ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Te khnang ba phin dup sngewthuh, khnang ba phin dup pyrkhat, khnang ba phin dup puson ïa kaei ka saiñdur ba maïan jong U Blei, te ngi ngim dei ban ïathew ïa la u kpa la jong, ngim dei ban ïathew ïa la ka kmie, namar ngi tip ba dei lyngba jong ki ngi ïakynduh ïa U Blei. Te kane na ka dkhot kaba 8, to shahshkor ko khun ïa ka jinghikai u kpa jong phi, bad wat lyndet ïa ka jingsneng ka kmie jong phi. Namar ki long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong phi, bad ka jingdeng, bad ka jyndeng ïa u ryndang jong phi. Ko khun, lada ki nongpap ki khroh ïa phi, wat ngeit. Ko khun, lada ki nongpap ki khroh ïa phi, phi wat ngeit. Phi wat ngeit mo. Lada ki ong, ïa bad ngi ngin ïa leit thap snam, ïa ngin ïa leit pynap jingriam ïa kiba lui lui, ïa ngin ïa klun im tylli ïa ki kumba leh ka ñiamra, kum kito kiba leit hiar shapoh jingtep, ngin ïoh ki spah har rukom, ngin pyndap shoiñ ïa la ki ïing da ki bai kliar wait. Ïa kamai lang noh bad ngi, ngin ïa don tang kawei ka pla pisa mo. Ko khun, wat leit ïa ïaid bad ki. Kiar na ki mo. Kiar na ki. Kynran ïa la ka kjat na ki lynti jong ki, naba ki kjat jong ki ki kloi sha ka jingsniew, bad ki stet ban leit pynjaw snam. Ka long lehnohei ban pynnoh jar haba ka sim ka ïohi. Sngewthuh. Namar balei ka long lehnohei ban pynnoh jar haba ka sim ka ïohi? Ka long lehnohei ban pynbieit ïa i Bahdeng haba i Bahdeng i la dep ïohi ïa kaei ka jingleh ka jingkam jong ki baroh khoit hangne. Te dei na kata ka daw phi kiba duk baroh khoit, ngeit ïa nga, ngan ong ïa phi, shuwa ka election 2023, namar ba ki la pyndik ïa ngi ki briew barit baria, ka long ka jingtarget jong kine ki briew ba don mynta hangne ka bor, hangne jylla jong ngi, ba kwah bor kwah burom, bad kiba thmu beit khliaw tang ban long kynrad ïa nga ïa phi. Ngan ong ïa phi, ngeit ïa nga. Lada phi ngeit ïa nga, phin sa laitluid. Phin sa laitluid ha ka jingmut jingpyrkhat bad phin sa laitluid bad kin ym lah ban ïalam bakla namar balei ba ka jingkwah jong ki ïa ka bor ka mut ban long kynrad ïa nga ïa phi bad ban shu pynkohnguh jubor ïa kiei kiei baroh. Kane kam long ba bha. Dei na kata ka daw phi kiba duk baroh, ngeit ïa nga. Ngeit ïa nga, ngan ong ïa phi, ngan hikai haduh ba phin da shai phar. Nga ngam don pisa, hynrei ngan hikai ïa phi da ka jingstad. Ngan ai ïa phi bad ngan pynshai ïa phi baroh khoit ba phin dup sngewthuh. Phi ki nongrep, phi ki nongbylla, phi ki briew ba kamai mynsngi bam mynmiet, phi kiba duna ka kam ka jam, ngan ai ïa phi da ka jingstad, ngan hikai ïa phi. Ngeit ïa ka ktien jong U Blei, ngeit ïa kaei kaba ngan pynshai ïa phi man ka sngi. Da kane ka mut da ngi ka jingïasngewthuh jingmut para baduk, ka imlang sahlang jong ngi kan sa kylla. Namar hangne ha jylla jong ngi ba bun hi ngi dei na ki longïing ba longsem baduk. Nga sngewthuh ïa ka jinglong duk la jong, nga sngewthuh ba nga wan na ka longïing baduk. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, tad haba i Bah Deng in sa pynmih syndon ïa kata ka ïing, ka ïing ïatei, ka ïing ïatei. Ki riew rangbah ki bym don link bad i Bah Deng ruh bym don link bad no bad no, bad ki politics, bad ki seng bhalang, bad ki balang bym don link bad no bad no. Te ngin sa mih ha kata ka ïing ïatei bad ngan sa pynshai ïa phi kiei kiei baroh. Te dei na kata ka daw ba mynta haba phi sngewthuh ïa kaei kaba nga kyntu ïa phi da kaba nga pule ka ktien jong U Blei, nga pynshai ïa phi, te phi pyrkhat na lade. Kynran ïa la ka kjat na ki lynti jong ki, naba ki kjat jong ki ki kloi sha ka jingsniew bad ki stet ban leit pynjaw snam. Ka long lehnohei ban pynnoh jar haba ka sim ka ïohi. Kine ki briew ki ap thap ïa la ka snam. Sngewthuh, ki ap thap ïa la ka snam. Ki nang beit khliaw tang ki don jingmut beit tang kumno ban pynjot ïa la ka doh la jong, ïa la para jaid para khong la jong. Kim don da kumwei kumwei, kim don da kumwei kumwei. Namar lada ki don ha ka bor ruh ka long beit, phi la ïohi da la ki jong ki khmat. Lada ki don ha ka bor ruh ka long beit ba kin long kynrad ïa ngi, ïa nga ïa phi. Hynrei kim tip de ki klet ha ka por ba nga ma phi, ha por ba ngi thep vote, dei ma ngi hi ba thep vote ban pynshong ïa ki ha ka shuki. Hynrei ynda ki ki la shong ka shuki, ki ïuh pynban ïa nga ïa phi bad ki pynkheiñ ïa ka hok jong nga jong phi. Te dei na kata ka daw balei nga sa pynshai, nga sa hikai ïa phi ïa kane. Namar la dep thoh lypa ka Baibl. Te da kaba ngi pyrkhat, da kaba ngi pynshong nongrim, da kaba ngi ïaid ryngkat ryngkat bad ka Baibl, ka mut ym don mano mano ba lah ban pynkhih. Dei na kata ka daw balei ba nga sa ngam jylliew kane baroh khoit, ka dei ka jingmaya ka jong U Blei ba u hikai lane u pynshai ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Namar nga lynga, nga lynga haba nga peit ïa la ka jaitbynriew la jong. Wat lada ïa nga la shah ñiewbeiñ, hynrei ngam ju sngew ei ei. Wat lada ïa nga ki kren beiñ, ngam ju sngew ei ei. Hynrei namar ba nga ïeit ïa kata ka jaitbynriew kaba nga wan nangta, haba nga lyngngoh ïa lade teng teng, nga pyrkhat, ngam ju sngewpher. Naduh por dang leit skul nga la ju pyrkhat bha ïa kane ba ki briew ki ong ki sien lai laiphew jait ïa nga. Hynrei ngam shym la duh mynsiem ra. Nga ïai trei ha la ka kam. Hynrei kata ka jingisynei jong nga ïa la ki para jaitbynriew la jong ka don. Hynrei ngam lah ban leh ei ei namar ba nga duk. Hynrei ngan ong ïa phi, ngan siew kylliang ïa phi tang da ki jingnang jingtip kiba phi phin ïa tip lem, ba phin ïa sngewthuh, ba phin ïa pyrkhat. Dei na kata ka daw ïa kaei kaba nga la theh lut naduh ka mynsiem ïa phi, kat kaba nga don ngan ai lut. Namar ynda nga la ïap, u briew ba la ïap arsien um ju kren. Te dei na kata ka daw, wat ju mane ïa u briew, wat mane ïa nga, mane ïa U Blei. So, u briew ba la ïap um ju kren arsien. Shisien ba la ïap um ju jaw dud. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, u statue um lah ban kren. Ka dur kam lah ban kren. Kito ki briew kiba thaw dur, kiba thaw blei ïa ka dur statue ei, ki long thik kum kito ki statue hi, ki bym nang ban kren. U statue um nang ban kren, um lait ban kren. Kato ka dur kam lait ban kren. Te dei na kata ka daw ba phi shah ïalam bakla ha kito hi. Hynrei uto uba thaw ïa ka, u la tip namar ba baroh baroh ki ong blei ïa uto. Kam ai ei pynban uto u nongthaw ïa kato ka statue, ïa kato ka dur, ïa kato ka jingdur dur. Te ïa kano kano baroh khoit ka jingngeit ka long beit ba ki don ka profit, ki don ka jingïohnong. Ta ka daw ki sa pynngeit ïa phi. Lada kim don ka jingïohnong, kin ym pynngeit ïa phi. Da sngewthuh bha ïa kata. Namar kumba ïa kane ka jingngeit corona ruh dei ba ki ïoh nong ki sa pynngeit ïa phi. Hynrei lada kim ïoh nong kin ym pynngeit ïa phi. Dei na kata ka daw ym ju don hino uno uno u briew, uno uno u briew u ban pynlut pisa khlem don ka jingïoh nong. Hynrei u pynlut pisa ban ïoh nong. Te dei na kata ka daw ba ngan ong ïa phi, to ngam jylliew, to ngam jylliew ïa kaei kaba la thoh hangne. Te kaei kaba nga ngan pynshai ïa phi, ngan ong ïa phi, nga la dep theh naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud, namar nga ïeit ïa la ka jaitbynriew la jong, namar nga ïohi ka jingjot, ka jingpra, ka jingpei jong ka jaitbynriew la jong. Dei na kata ka daw haba ka pei ruh ngan serdep mynta. Ki bun ki samla ba khlem kam khlem jam, ki bun sa ki kynthei ba kit khunrei, ki bun ki jingïapait ïing, ïajot ïapra ïing pra sem. Te namar balei? Bym don u nonghikai babha. Te hynrei ïa kiei kiei kiba hikai janai, ngan ong ïa phi, ngan sa hikai ynda ngi la don kata ka ïing ïatei, kata ka ïing ïatei kaba ngin ïatai para rangbah kumno ban pynbha. Jar kiba wan kin wan da ka mon sngewbha. Ym dei ba kin don link shato, ym dei ba kin don link shano shano, kin long beit da ka jinglaitluid ban tei beit, ka long beit ban tei ïa ka jaitbynriew. Te dei na kata ka daw ka long lehnohei ban pynnoh jar haba ka sim ka ïohi. Kine ki briew ki ap thap ïa la ka snam, ki pynap jingriam ïa lade hi. Kane ka long ka rukom leh jong kito kiba ïoh ïa ka spah bymhok. Lashai ka pynjot ïa kito hi kiba ïoh ïa ka. Ka jingstad ka kyrkait ha ki lynti shnong, ha ki lympung paidbah ka pyrta jam. Na kliar ki kynroh ka kang, ha tyngkong jong ki khyrdop ka nongbah ka kren. Sa katno phi kiba bieit phin dang hun ban sah bieit? Sa katno ki nongbeiñ briew kin dang brai ban beiñ briew? Bad ki riew anna kin ïai isih ïa ka jingtip. To shah shkor ïa ka jingsneng jong nga, ha khmih ngan theh lut ha phi ïa ka mynsiem jong nga, ngan pyntip ha phi ïa ka ktien jong nga. Naba nga la khot bad phim treh sngap, nga la khawoit da ka kti bad ym don ba patiaw. Bad namar ba phim salia ïa ka jingpyni jong nga, bad phim treh ba ngan sneng ïa phi, nga ruh ngan sa kyrkoh ha ka jingkordit jong phi, ngan sa kyniew ïa phi ynda phi shem shipa. Sngewthuh da pyrkhat bha mo. Nga ruh ngan sa kyrkoh ha ka jingkordit jong phi, ngan sa kyniew ïa phi ynda phi shem shipa. Ynda ka jingshyrkhei ka paswut ïa phi kum ka eriong, bad ka jingkordit ka tynrah kum ka erlang thari, ynda ka jingkhuslai bad ka jingpisa mynsiem ki lynshop ïa phi, hangta kin sa khot kyrpad ïa nga, hynrei ngan ym thie. Kin sa wad bniah ïa nga, hynrei kin ym lap ïa nga. Namar ba ki isih ïa ka jingtip, bad kim ïeit ïa ka jingtieng burom ïa U Trai U Blei. Bad kim treh shuh ïa ka jingpyni lem jong nga, bad ki la ñiewbeiñ ïa ka jingsneng jong nga baroh. Kumta kin sa bam ïa u soh jong ka akor lieh hi, bad kin sa jnang da ki buit stad la jong. Naba ka jingleh mon jong kiba bieit ka pynïap ïa ki, bad ka jingkheiñ shngaiñ jong ki bym phikir ka pynjot ïa ki. Hynrei jar uba shah shkor ïa nga un shong suk kynjai, khlem don jingsyier ei ei. Ko khun, lada phi pdiang ïa ka ktien jong nga, bad phi sumar kyndong ïa ki hukum jong nga ha lade, da kaba pynshah shkor ïa ka jingstad, bad da kaba pynleit jingmut shaphang ka jingshisha, da shisha lada phi ïaleh ban kham ïohi jylliew, bad phi pyrta jam ban kham nep jingpyrkhat, lada phi wad ïa kum ïa ka rupa.